Kublai shibun phi boro bape ya kani video. Te kani kadai ka kuma pili ini kani kadai ka mega competition. Te kani competition kadai bet ba phin jubab ya kani ka jingkali kembala ai ni. Kuma pili ini kani ka jingkali bala ini. Habala ai phi spaulak ban sedang ya kam hamegalia. Ka ai ka kam ba phin sedang ban ai jingtrai ya ki samla jong ka thain bat bale. Te phi dai bet ban jubab ya kani ka jingkali kembala ai ni. Ne phi dai ban use ya ki AI. Phi ban jubab bet naladia. Te kan dandru ka special prize tem ta kitu job ya kan ban jubab ya kan ki jingkali te kinong participate ki dai ban subscribe ya kan ki channel like share bat kum juru ki ban jubab ya kan ki jingkali bla ini te kinong job ngin jit betang itu ki ba best ki ban jubab ya kan ki jingkali bat kum juru ka idea jongki kum no ki jubab ya kan ki jingkali te ka announcement ban benai kinong job kadai ha ka Patrick June ajak pun rio te sasubha ban pentip lang si perlo jong phi ki bam tip ya kan ni ka competition te tang katahi kublai shibon.